sorkar India ka la pynmih ïa kane ka sngi ïa kaba ngin rakhe. Bad ka dei ka NNM kaba mut ka National Nutrition Mission Day. Ka jingthmu na ka bynta ba ngin bam ïa ki jingbam kiba tei met na ka bynta ban ïarap ïa ki briew ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah. Ban long u briew uba koit uba khiah ngi donkam ban bam ïa kita ki jingbam kiba tei met kaba ngi khot ka nutrition. Ha kane ka nutrition ki don ki hynriew tylli ki constituent of food kaba kynthup ïa ka protein, carbohydrate, ka fat, ka vitamin, ka mineral bad ka water kaba ngi khot ka um. Te kine ki jingbam kiba ngi buh halor jong kane ka miej ha kane ka step, kine ki dei ki jingbam kiba tei met. Ki dei ban bam ïa kine ki jingbam kiba long shisha ki jingbam kiba tei ka met ka jong ngi.